Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingïakhih sangeh kamai ba khlem buh por kaba la pynlong da ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle kaba la treikam ruh ha ka bynta jong ka West Khasi Hills, khamtam ha sor Nongstoiñ, da ka jingkyrshan jong ka Nongstoiñ Region Local Taxi Owners and Driver Association, ka la ktah shisha ïa kiba bun balang, kata ym tang ïa ki nongleit nongwan, hynrei ki nongshong dukan bad kiwei kiwei. Ki katto katne ki nongshong dukan bad nongshong ïew ha ka sor Nongstoiñ, haba kren ha u nongthoh khubor, ki la pynpaw ïa ka jingsngewbynñiaw kaba jur ïa ka jingbym shim khia jong ka sorkar ban pynhiar dor noh ïa ka umphniang kumba ki kali kamai ki la dawa. La ong ruh ba kane ka jingpynsangeh kamai jong ki kali kamai ka la ktah shisha ïa ki, kata ym tang ba kin hap ban ïaid da ka kjat haba ki wan shong ïew lane dukan, hynrei ki la mar ruh ïa ki jingeh na ka jingsahkut ki mar ki mata, na ka jingbym don shuh ki briew kiba wan thied. Hynrei kaba sngewtynnat, kitei ki nongshong dukan bad nongshong ïew ki pynpaw ki jingai ka jingkyrshan ïa katei ka jingïakhih jong ki kali kamai namar ka jingkiew dor jong ka umphniang. Shuh shuh ïa kane ka jingïakhih sangeh kamai ha West Khasi Hills ha ka sngi Thohdieng ka taïew, ka la pynlong ruh ïa ki lai tylli ki kynhun ba kynthup ïa ka WKSU, WYF Sengkmie bad ka HANM West Khasi Hills ba kin mih shakhmat ban ai ka jingkyrshan kaba pura bad ki la dawa jur na ka sorkar ba ka dei ban shim khia noh kloi khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa u duk u suk. Ngi na ka liang ki seng jong ka West Khasi Hills, ba kynthup ïa ka West Khasi Student Union, ka Western Youth Federation, nangta ka New Trek Achik National Movement jong ka West Khasi Hills, paw ka jingsngewkhia ha kaba ïadei bad ka jingkiew dor, bad kiew dor lap palat put ïa ka dor umphniang bad diesel hapoh ka jylla jong ngi. Bad ruh ha kajuh ka por ngi ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ka Meghalaya Joint Action Committee jong ki driver taxi association, kiba la pynlong ïa ka program jingïakhih ha kaba ïadei bad ka jingpynkiew dor palat put ïa ka petrol hapoh ka jylla. Bad ym dei tang hapoh ka jylla, ha baroh ka ri India hi baroh kawei. Bad ngi sngewkhia ha kaba ïadei bad kane, bad kane ka jingpynkiew dor ïa ka petrol bad diesel ka sa ktah lut ym tang ïa ki nongñiah kali, ïa kiba don kali, hynrei kan ktah lut ïa u paidbah, namar ba ki marbam mardih ruh kin sa kiew ha kine ki sngi lada kane ka indefinite strike ka dang bteng. Bad ha kajuh ka por nga maham ruh ïa kine ki kali private kiba kham shim bynta ha kane ka jingïakhih ba kim dei ban shim kabu ha kaba ïadei bad ka jingïakhih, ha kaba ki la kit ïa ki nongleit nongwan bad ki shim ïa ka dor kaba rem bha, kaba tang 10 kilometer ki la shim ha ka dor ba 100 tyngka. Bad lada phi mut ban kit, kit da kaba sngewbha, sngewkylluid mynsiem, ym dei ban shim kabu da kaba shim pisa jubor ïa ki duk ki suk, ïa ki ralyngi ki jong ki. Bad ha kajuh ka por ngi dawa na ka sorkar ba hashwa ba ngi ki seng bhalang ngin pynbud ïa kane ka jingïakhih, kan sngewbha pynbeit noh mardor ïa kane ka kam, namar ba kane ka jingpynkiew dor ka sa ktah ïa ka jylla baroh kawei, ïa u duk suk kup shiliang sem shiliang. Bad kata ka dei ka jingpynbna na ka liang jong ngi ki seng bhalang napoh West Khasi Hills. Bad kane ka jingïakhih ym dei, ka dei ka sien kaba nyngkong ngi ai ka jingïaroh ïa ka Joint Action Committee jong ki driver kiba la sdang ïa kane ka jingïakhih. Ka jingshisha kane ka jingïakhih ka la dei ban khih naduh mynshuwa, ha kaba ki la pynkiew dor teng palat put ïa kane ka petrol bad diesel. Kumba long kiwei ki jylla, lada pynkiew dor, lada dei ïa u piat, ïa ki marbam mardih, lane ki petrol ne, ki mih shakhmat, ki paidbah ki mih shakhmat, khnang ba ka sorkar kan ym mlien lane kan pei shkor ba kam dei ban ïalehkai ïa u paidbah ha kaba dei ban pynkiew dor palat put ïa ki marbam mardih, lane ïa ka petrol, ïa ka diesel. Te tang kumta hi na ka liang ka seng ba ka sorkar Meghalaya hapoh ka jinglap jong u Chief Minister ba don burom, Bah Conrad Sangma, bad kiwei ki para minister bad ki MLA ruh, ba kin shim khia ïa kane ka kam mardor. Ym dei ban pynslem, lada pynslem, bad kumba ngi i mynta ka long ba da ki klur tyngka, naduh mynnin ka sngi bud da ki klur tyngka ki paidbah ki la duh nong na kane ka, ha ki kam khaïi, na ka jingmih na ki kam khaïi pateng. Bad kumjuh ruh ki nongkhaïi ïa ki, kum kiwei pat ki marbam mardih, kiba kit ki marbam mardih, kum u synsar, u sying, bad kiwei kiwei jingkit ki marpoh khyndew, ka long ba ngi la duh nong ki klur tyngka ha ka shi sngi. Te ka sorkar ka dei kyndit bynriew bad kam dei ban ïalehkai ïa ka sur u paidbah. Lada ka ïalehkai u sur u paidbah, kan ma bha ba u paidbah ha kine ki sngi naduh ba kane ka indefinite strike ka treikam, kin sa shim bynta lang bad kine ki, bad ka Joint Action Committee jong ki driver association. Don ka jingktah kaba shibun eh, kata ka jingktah kaba sngew eh namar haba ïaid kjat kum ngi kiba la tymmen lei ngi la sngew jynjar ban ïaid kjat, ban leit ban wan, tang ban wan te ngi lah, hynrei ban leit phai pat ha ïing ngi la sngew jynjar, nga sngew shitom. Da poi sa ka met, ta ka mut ba naduh ka leit ka wan long la sngew jynjar, ka thied ka pet long la sngew jynjar, naduh u khaw kuba ruh ngin da thied shi kham shi ar kham ruh ban kit, hap kit da ka bor met ngim lah. Te ka mut lada ka sorkar ka pyrkhat lem ïa ngi ki duk ki suk, ka mut kin ïa pynhiar dor lem noh ïa ka bai petrol khnang ba ki kali kamai kin ïa ïaid, ngi ruh ngin ïa im lem. Lada ka long kumno kumno ruh tang ba ngin ïa, ka sorkar te baroh ngi paidbah nongshong ïew te ngi ïa kwah ba ka sorkar kan peit lem, kan sngap lem ïa ka ong ka ïa u duk u suk namar ba ka jynjar nalor ka bylla ka sngi ruh ka ym don. Te ka mut ngi shu bylla shipi shi tyngka, ka mut ba ngi la sngew jynjar ban duh ka ïew ka hat, ki nongwei ki nongar ki wan thied mar thied mata, wan ai mar wan ai mata ruh kim lah. Shu ba la khang ïa kine ki local, te ka mut ba ngi la sngew shem jingeh. Ka mar ruh ngim ïoh ban die ruh hano ngin die namar ba ki nongwan ïew ki wan shuh ba ki local baroh ki la khang noh. Bun ha kine ki sngi poh ïaleh ngi hap ban shong ïing noh namar ba ngim lah ban shu wan man ka sngi da ka kjat. Nga ruh uwei u briew rangbah na ka thaiñ na ka jaka ba nga sngew ba nga kyrshan ïa kane ba jingleh ïa ki local taxi ba ki la leh ïa kane. Te ym dei ba tang kata, hynrei ba baroh ki dei ban kine ki local, kine ki private ruh ki dei ban leh kumjuh. Khnang ba ka sorkar ruh kan sngap, kan peit ïa kane. Ka don ka jingktah kaba khraw ïa u paidbah ruh, hynrei ba khnang ba ka sorkar kan ïohi. Ha jingsngew jong nga ka dei hok ban ïakhih namar ba ka umphniang ka la kiew palat. Khnang ba ka bai kali kan hiar ne kan, ka sorkar khnang ba kan tip ïa kane ka jingleh paidbah. Ngi kyrshan ïa kane ka ong ïakhih kine ki na ka liang ki tourist ki local namar ba kane ka ong jynjar mo nalor ba ban ka ong duk ong kyrduh, nalor ki kam ki jam ki duna, nalor ki mar baroh ka mut ki rem ki kudor. Te nalor la rem ki mar ki mata, ka bai umphniang ruh ka rem. Te ki nongkamai kali kin sa shim dor sa ka dor burom mo na ka bynta kine nongwan ïew wan hat. Te katno ka ong jynjar ïa ki paidbah mo, kaba ki kamai kajih, ki shong dukan ruh. Yn bru birat de myndang wan bam wan dih, haba ki dei cha ruh, cha yn rap. Da pyrshang ban leh da kiwei kiwei ki kam kumba dei jaiñ ruh. Haba namar ka ong duk ka mut ba ban thied jaiñ thied nep kin sa ïoh lano mo. Ki kyrpad jur ïa ka sorkar ba halor kane ka kam ka mut ba kan shim khia, ba kan ïarap bad kan pyrkhat na ka bynta u duk u jynjar ïa u paidbah mo, u duk u suk tam.